boarding bayo na kamariang. Kani kajia kren kalaken thop ya kibinta gibabun da kabayas ngau tho jingmot lang na baro arliang. भारत और ओमान गहरी मित्रता के अटूट संबंध रहे हैं। अरब सागर के एक छोर पर भारत है तो दूसरे छोर पर ओमान है। हमारी आपसी निकटता केवल भूगोल तक सीमित नहीं है, बल्कि ये हमारे हजारों वर्षों से चले रहे व्यापार और संस्कृति और हमारी समान प्राथमिकताओं से भी झलकती है। इस यशस्वी इतिहास के बलबूते पर हम एक उज्जवल भविष्य की संरचना कर रहे हैं। Yaumau nongrim nakabenta ka Shillong Roadway Project lakmi lenti banbu hakatayaw ka baar ukalalengkot jong snem ban 1 bat labu por ban pendep hapo arsnem. Haba penbana yakane nin kesni umintri katanat jengok kai perthai ka sarkar jilla uba apol lingdo ulaong baka sarkar kalayo jing minjur na baro kitanat bat kabakham jenjar kalong ban yo jing minjur na katanat forest hakaba yakane ru layo yak jing minjur. Uba pol ulaong bala ban khot tender no hakatayaw ka balay jong ukala lengkot bat kirmen ba on sala ban pendep yakani ka project hapo ka khat pra banay ni arsnem. Habiade ba ka jing yo yakijaka uba pol ula pentip balala ban weng ya baro ki jing e bat kani ka project kan long ka ba hetam yakum kini ki jaj hakani ka than stila mi. January tenders will be called by the third week of January. So hopefully we will take about 18 months to 2 years to complete the entire project. Okay, but so the Shillong Roadway project, which we have been pursuing, will finally be able to see the light of day. By the second week of January, we will be in a position to lay the foundation stone of the project. We have got all clearances from various line departments. One major hindrance was the clearance from the forest department because this involved exchange of land and reforestation program. But these have all been sorted out and the iconic project should be able to take off by the second week of January. Tenders will be called by the third week of January. So hopefully we will take about 18 months to 2 years to complete the entire project. Ka Indian Red Cross Society kala penlong ka first aid training program ka baars ni nakabenta ki nongnya taksi kiba nakathan laban bat lom paring hakabala pinkut no nin kasngi kani kalong kasin jam ka baningkong baka IRCS kan ai jing hikay yakin nongnya taksi habiakren bat kilat pathay khubor i vice chairperson ka IRCS ikong Amelia swear ilaong baka IRCS kaladan jing tmula slem ban penlong yakani ka program ai jing hikay yakin nongnya taksi baki day ban la ban ai jing rap syakin nonglet nongwan lada jia badan kano jing jia kom ka accident kali. Yarap. Kot ya kan di training ka bagi penlong ka first aid training ya kita taxi drivers. Kani ka bagi laplan laslam ha. Hapo ka ji priat jo ka managing committee bat kani ka po chairman ba river walang tini layo ban penlong ya kani ke training ke bangila kwa laslen na kabenta kini taxi driver namar ni perkhat kini kilong ki badon kam bakin yo kum kani ke training kini taxi driver bakin di yo kum kani ke jing hikai kenang badila ban yarap hakanu kana kapor badon ke disaster ke accident kani ke tai ke badon bapang ba sitom bakin la ban ai kini yarap ke bakam ploy ban save ya kan life jong ki babun. UMLA kamau kerwat uba Redington El Tongkar hinin kesni ulap le pat ba ya ka community hall Hanong Bray Nongdom West Khasi Hills District
Haka jingadon ringkat ki officer naka office u block development officer Maukarwat CNRD block u menteri ka nongbre nongdom bat ki wei. Ya kene ka community hall haringkat ki kenro late haka jinglut ka ba lai phulai lak tingka lingba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme bat lak sanpau hajar tingka naka MLA scheme. Haba ay jingkren haga ni kasngi kumukong san uba tongkar u ay mensiem ya kipa nong shong shnong bakindan ka jing sngaw try ya baro ki jingtay kiblate da ka sorkar ki bakintop ya ka surok ki hall ki linti ya ki jat bat ki way. Namar kata u kintu ya ki badai ban sumar bha ya ki te ki hall namar ka de ki jong ki pat ba. Hall ya kena ke yeng juga shnong bat ngakwa bat kintu ya pumi baro khat ki pai ba juga shnong haga batun sien ya kena kum ka yeng la jong kane kamde ka yeng jong ba juwe kamde ka yeng jong ba sdi kamde ka yeng ba juwa kamde ka yeng ba tulip kamde ka yeng jong no kane ka yeng jong phi jong ka shnong nong bre dong baro ka wei Binta jong ka jingtmu jong ka scheme Pradhan Mantri Ujwala Yojana kabade ka scheme kabla play da menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ban pinyo ya ka gas shed jingshed shaki long kabe ki bahap hapo ka below poverty line hakaleng ka ri ka office jong ka deputy commissioner Ribhoy district kalapan long ya ka program penshai patba bat sam ya ka gas shed jingshed shaki babon ki nong ya binta. Ya ka jingsam ya ki gas shed jingshed lapan long ha Harley Bagan Auditorium Hall ha bernihat mentakas ni ha ka jingdon ringkat jong u MLA ka Jirang constituency uba Sostenes Sotun. Ha ka jingpan kre nagabenta ka election MP bat MDC Banwan kaseng National People's Party Nongpo Block kalapan thama ya kinong yalam jongka haka general meeting kabelalong hayaw maulong hanong po nin kasngi ki dekot ki belasha ajit thamai jong kaseng na nongpo block ki kentop ya uba Henry T Nongrum kom president uba Reynald Kharkamni kom working president uba Stoinley Sinkley baruba Konin Ingti kom ki vice president uba Bishar Tumong uba Elpos Shadap baruba Pearly Ronghang kom ki general secretary na lor ki wei par ki dekot. Haba ay jingkren shikilat patay kubor uba nongrom ulaong bahadin jong ka General Assembly election arhajar arpulay kaseng NPP nongpo block kalaray ban penthamay no yaki nong kitkam khnang ban penklan ya ka jing trekam kabiyaday bat ka jing penkre ya ka election MP bat MDC Banwan. Hills District kadai ka district ba khaddu kabla penbet na kabenta ka program ay jing pensyay patba ba shisngi halor ka jingpang bampong bat ka free cancer screening camp ha civil hospital Jowai. Ya ka ka program lapen long ka State Cancer Society ka Jilla Meghalaya ha ka jinga trailang bat ka civil hospital Jowai bat ka office jong UDM and HO. Katkum ka jingong jong kinong penlong ya ka program kidon palat saw pomot ki brew ki blashim kabu ya ka screening nakabenta ban tip ya ka kot ka khia jong ki. Haba ay jingkren shakilat patay kubor i Dr. Anisha Maulong ibadai i doktor bla pentibet kerpang halor ka jingpang bampong but iba longru ka head of department jong ka radiation oncology department but member secretary jong ka State Cancer Society ka Jilla Meghalaya Civil Hospital Shillong ila pentip ba ka program ka long kumshi binta jong ka Meghalaya Mission Cancer Prevention and Early Detection ya ka balapan long habaro ki district headquarter. I Dr. Maulong ilapin pa bahabaro ki district kentop ya ka West Giant Hills kibriw kim shim lami patba banya shim menta ha ka screening na marki shepting. Ila kentu ya ki patba ban shim kabu ya kum kini ki program bat ban long ki bapet ngor syapang ka jingpang bampong kablakta ya ka Jilla Meghalaya. Headquarters ni penlong kini ki screening camp but awareness camp ngila ada perlu brokai district kani ka last district pingi wan menta hapo Jowai but kat bangi let ro but handi ro ngasem bagi brew kidang randi di kimwan mo sa kamat hid ban ongi ban le screening ya ka cancer hi kidang ya don hi kajing after tieng kajing so sha tieng imat mo tieng akwa ban kentu ya ki pet ba jungi ba ngobha ya wan sa kamat dangim don mangiru kumningi perlong menta bangin perlong awe ya ki pet ba mo Kajing tiang kajing shngiam ba kajing bang uso nyem tra Khasi ka penlong ya u ban pau nam ha ka Zest Fest Bengaluru kabla penlong ha Lulu Mall Bengaluru
Hakani kajinga lang la sakhi ya kajinga don ringkat ka menteri badai pet karep karyang I Dr. Amprin Lingdo. Bat ki nong rep na keleng kejela ki papen inam ya ki so nyemtra Khasi ba ki penmi. Tung ya pai shakani ka khubor. Kipat ba ka Bengaluru kilabang ya uso nyamtra Khasi lani u Khasi Mandarin Orange namar kajing bha ka jong u ha kajing kren ka jong ka bat kilat pathai khubor kane ka menteri kala ong baka sarkar ka snokmen bandon ha Bengaluru ha ka ba ka jilla ka yo ya kalat ban pen inam ya ki marrep ki bami ha Meghalaya zes ban ai jing mantoy ya ki nong rep bat ya ki ken hon ki nong rep Katkom ikong amperin kani ka program ru ka longkom shibenta jong ka jingya ka liang kolshor. Hadin beladep thiet so nyamtra uwe na kinong shong shnong ka Bengaluru u Manjunat Mariyapa upen pau ya ka jing sngokemen. Hadin ba ulayo ya uso hakador ka bakhamtat wat la uso ulong babha. For this wonderful program that the Lulu groups have invited us, and we as a state today are showcasing few items that are currently being harvested in the state of Meghalaya. Today the Zest Fest is a special program that we have brought to benefit our farmers. Kibriyo kilatut sya Lulu Mall kajaka ka ba penlong ya ka jing pen inam ya ki so nyamtra Khasi lani ki Khasi Mandarins bat ki so trun. Uba Vicky Nelson Manar ulaong baki don kumbashi pau tali ki dukan ban riu jat ki mar na Meghalaya umorin di Shira na Siju South Garo Hills ubade unong rep ula walam ya ki so nyamtra na ka district bat ong baki yo ya ka jing yaro na ki briyo bat ukmi lintiru baka yaw का हाथ kan long का बभा सर हम लोग का जो प्रोडक्ट है मेघालय से और हम लोग गारो हिल्स का है तो हम मैक्सिमम ऑरेंजेस में फोकस कर रहे हैं तो हम ऑरेंजेस लेके आए साथ में से साउथ गारो हिल्स का जैसे मेनली हमारे साउथ गारो हिल्स में रोंगसू का ऑरेंजेस नाम से पहचाना जाता है अभी तो सर वो हम Bangalore लेके आए सर uba mulden jirwa uba tray minta ha ka company ha Bengaluru ulaong bakalong ka basngaw sarong ban yo yakimar ki bapenmi na ka jilla Meghalaya kumjo nakaliang uba just mi sana ru uba tray ha Bengaluru ulapan paw ya ka jing sngaw sarong bat snowkmen ban yo I yaw so nyamtra uba na ka jilla Meghalaya uba sani malngyang na maupor ulaong bagajing kmi linti kalong na kabenta ka babha bat snowkmen syapang ka jing tray jong ka sarkar Meghalaya pleasure and excited you see it's come from a long distance from there we Meghalaya hardly wear explore our culture our foods and everything we have there but as this kind of organization this kind of festival how to say we are like having our own we have to see we have chance to see our own food outside of Meghalaya. Bureau Report Didi Meghalaya Mentapan nginya pet ya ka jinglong jingman ka sumineng ha shilong ka jing shet kalong khat nyo point r degree Celsius bar ka jing kriat kalong real point lai degree Celsius ka jing ngam ka haw kalong san pu ana ka shi spa men step bat san pu san na ka shi spa jan meet ka sumineng kan rang ha shilong bat ki jaka ba marjan Shwaban poi sya ka bakot jong ka thup khubor nginya pet biang sa shi sien ya ki mat ba kong san Penlong jing ekren Menteri Dang Badu Kari Narendra Modi bat usultan Kari Oman u Haitham bin Tariq ha New Delhi Hakatayaw ba jong banay kalalangkot hajar arpasaw on bu ya umaw nongdim jong ka Shillong Roadway Project ong Menteri katna jong kay perthay uba Paul Lingdo Penlong ke Indian Red Cross Society ke First Aid Training Program ba arsingi nakabenta ki nongnya taksi. Bat pa uso nyamtra Khasi Mandarin ha Zest Fest ha Bengaluru. Te parlok da kitu ki khubor ngila poi sya ka bakot jong ka thup khubor jingi meta ka janmit hadu mede syambiang bat pila syai ka sngi kblei pi baro Doctor from Arunachal Pradesh led Jomin Tayeng first IS from the state and led